Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hagaway ke jingjia sa tombor jong way Sipai Border Security Force haki hati klaw kibala wanda ka kinhon hakasnong nilwagari jong ka South Garo Hills hagaba uniw Sipai obala tip kerteng kumu Vijay Kumar ubadairu constable ula mensaw ni benta jong ka met baro kaway naka jingsha yu haki hati katkum gi jingtip balayo lum ni purit laya tho bagani ke jingjia kala jia menta ka sngi ge khandai tarik nailar hagapor khat arsiteng no phai sngi hagi benta balong khappo jong ke India bat Bangladesh uni Sipai BSF ubalangat hagani ga apot udai ubadang don hakakam ne ka duty bat ubadang nia ya ka thuk arsaka haringkat uparlok jong u kibatmu ban lech sa Nilwagiri border outpost na dum doma kipulit kila pentip ru ba ka jingnya linti lingba ka surok Rasnagri bat Nilwagiri kinsan lawan mi shikin hon ki hati klaw ki bala thombor napang ye ki bre ki bawan tur sajan ha ka ba constable Vijay Kumar ulangat bat sha pen mensaw ki pat ba ki ba shong basa ha ni ka than hadin makila sakhi ye ni ka jingjia kila yarap ban penkit yo no Sipai Sibari PHC Henry andala poi ha ni ka jaka ajing sumar da pentip ba uniu Sipai ula khlat no nakadaw ka jing mensaw laong USP ka South Garo Hills u Abraham T Sangma kipulit kila pentip ru bagini ki hati klaw ki bawan shikin hon kidai ki baju yai lenti lingba ka khapo jong ka dalu shadu Sibari nadu arbana menshwa baru laong ru ba menshwa kila judon teng ki jingjia ki ba kum kine ba ki bre ki ba shong basa ki than khaput kila shapen mensaw ki hati ki ba yai lenti henrai kim don pan ki ba khlan Shushu ki bre ki basong basa ki than kapot ki le thoru bakini ki hati na kapor sa kapor jumlen man penjulor ki khaw ki ba jang ki bre ba thum jing thung ha ki benta jong ka than kapot